Blei. Ban ñiah mynta hangne bad i Bah Deng, ïa wan pisa. Te nga ïohi ruh paralok lada phi ïohi ba ngi dih sha hangne kin sa kwah sha lang. Sha lang ki. Bah Deng ki bam duwai. Nga bam u samosa bad ka sos. Sos ma. Ya. Te nga pat ngan bam samosa sabji. Toh, duwai sama. Ayo, yo, play yang tak ada lama. Te katba ngi dang ïa bam. Nga khlem mo, namar nga hap lynti ka ïoh da, nga hap lynti ka. Jus ma. Te katba ngi dang ïa bam. Te ngan ong kumno. Kin dang ïa peit. Ka peit ni ba. Bam ma ngi nang peit ma phi mo paralok. Ni samosa. Ïoh bam ka ngap ne. Kam long le. Dei dem. Bam ma phi ni long ni pala da. Apa tak kita kiang lemnar bang lah. Ada bam hal kiang. Bombay na dulu. Bombay ran. Bombay ran. Kami pra mobile sa ngamne. Pra ra. Kami ini bisa mobile. Mar hangtu, bikin betang jaket, kong, la wan bai. Ibu ai. Kami amdan kamera sa. Oi. Nga la duh ka por ba tur pasi ka nga. Te la duh ka por nga. Por kren tu e nga kan. Mo. Ba. Kan ai su tu e. Wa mynta ba ngon sa swiat wa hi duh noh tu. Te ka jingsngew jong phi ba dei sngew kumno? Ka jingsngew jong nga Bah Deng ka long kumne. Ka jingsngew jong nga wat ka long ba dang nyngkong em. Ngan leit bad Bah Deng ha shu Indonesia. Ngi shu long tang kum paralok ngi ïoh kan. Hynrei ngam poi pyrkhat pat ba ngan ïohsngew ïa ki kyntien kiba sngewtynnat na phi te. Hadien ba nga la ïohsngew ïa ki kyntien ba sngewtynnat na phi, ka sa pynkylla long ïa nga pat ba nga hap ban tur pat sdang. Bad kaei pat kaba pynlong ba ngan wan ban kynduh ïa phi ta phi. Dei na ka daw ba Nga peit mynnin kan. Ban jin lada ba ma phi phin shu ïaid beit kumtu. Ïaid ba ïaid kiwei pat ki paralok. Ka mut ban ïa ïa pom sien ba. Hynrei ka jingïohi jong nga mynnin ba ki paidbah ki don kata ka jingïohi, ki don kata ka kwah jong ki ban kynduh, ban ïa khublei ki. Nga ïohi ïa ka jingïakane jong ki paidbah mynnin. Ka mutdur smiet smiet. Kaei kaba jia? Kaei kaba jia? Haduh ba nga la pyrkhat, nga pynwandur, nga pynwandur. Ban assess pat ïa kata ka lynti ka dei ka. Ba ka dei na ka daw. Hooid, ïa ka jingim lah ban biang. Ka dei ka jingbakla. Assess pat ïa kata ka rai ka. Ba ka jingkren jong ki ka dei kaba dei. Bad ka jingsupport jong ki briew. Lada kam dei kaba dei, kumno kin support? Ba 30% kin don ki nongkynthoh. Hynrei 70% ki support. Ka mut kita ki 30% ki shim ïa ka lynti kaba bakla ka. Ka long kumta phi. Bad kaba nga sngewtynnat eh, ba nga ïohsngew ka dei ba phi ong ba mih ki kyntien kiba kham kor. Ka dei ka jingbitar. Hynrei ba ka jingbitar pat ka dei ka atiar. Ka dei ka atiar. Lada u riewsniew u wan ban thong, lada phim pyni ïa kata ka atiar, ka jingbitar kaba dei ka atiar, kumno pat kita ki riewsniew kin phet noh na kita ka jaka jong ki. Ka dei. Ka dei. Kata kaba nga sngewtynnat ba wat la phi pyni jingbitar ruh, ka dei ka atiar. Ji kawei ka long ne, ban da ïathew lei em. Ban da ïathew lei ka mut, hapdeng jong ngi, pyrshah pyrthei ruh ngan ong ïa phi tang uwei ruh, ym don ba bha. Ym don ra. Da ïathew kan, ym don ra ba bha. Te nga ïa u pyrkhat ne kan, ong ba lada nga ngan ïathew ïa ki barit baria, ïa ki bakla bakla mo. Lada ïathew ïa ki ka mut myntoi ra. Mar ym ïoh paralok ki ruh. Ba biang te. Te nga ju pyrkhat ka dei marwei nga ong ki ym don jaka ïa nga. Hynrei lada nga pynsngap pat long thik ma pynjngai paralok te. Hynrei lada nga pdiang pat ïa kita baroh pat ki shah kren. Pynbha ïa nga hi. Pynbha ïa nga hi. Na kata ka daw nga kam mut ong ba nga mong ïa ki kynthoh. Ba kawei ka long kumne ba mynsiem ïa ki long ba lada nga kren ïa kano ba bakla ka mut ki pynbun step ïa kita ka video. Ki don da kawei ka jingmut. Mo. Tang ba ki pynbun ka leh ong ba kata ka jingleh jong ki ka pynpawnam, pynpawnam, pynban ïa nga. Mo. Tang ba nga ngam ju ïathew re. Ngam ju ïathew namar kam don jingmut ban ïathew namar ka nang ïa ma pyrthei hi, hi ban leh kaei kaei kaba dei, kren ïa ki shisha, leh kaba sngewbha. Tang kata hi. Tang kata hi, don ïa ïa. Ong ïa phi, pyrkhat ïa ki pyrkhat briew, ka mut pyrkhat ba kane katai, kane katai. Betul dah. Ïa ïa dah. Namar nga hap khang sha ka ïa. Ïa.